Kembali pi waro sasisian gi pedang subhai pi syakane ke program ke kenta ki samla ke belawara chapi da ke Don Bosco Media Network. Pat kene ke program kawan live nang ni na studio jongka Don Bosco Media Network. Pat pila ban bu ru ki jingkli ki jing amesim pa ki jing keshan chapi ha kene ke program. Pila ban peru na ke lilangki kabel u number aspa nyop kendai. Terima kasih hakani kedensan ngi pedang subha hangni idanya ikong Andrina Thaba ibade I founder I nongsham jong kane kawe ke brand kapla tip kum ka at candid shoes kabadon hangni hanong ba shalong tema I hangni harinsan in sapin shy in sapin ngolem ya ka jingya linti jong I habai de ba kane ka kakam ka ba iseng ka ba iyeng halaki jong ki kijat pa kum joru insa aya ki mat puson yang lele ki rukom ajing mo jong I habai de bat kini ki kam ban seng ya laki jong ki kam tam ya ka perthei mata ka ba kudu kam kudu jam ti insa nang pesai shu lemba kani ka jinga kren jong I mata kasni ti kubli shibun kong Andrina Thaba la po khnang syakani program ti shwa bingnya ya chkhmat ba khata ka jinga phliu jong mo jong I mata kasni in pin I hinjat I video linkot iban ya thu sha phang ka linti ya jo phi ha bai de ba ka kam ka jam ka jong phi ila play ya kene ka brand ka bla tip kum ka at candid shoes ha uno para arhaja arpo but nadu undi usnam idang pinyar ba inang penher shushu ha bai de ba kene ka brand ka ba ipin mi ha kit social long kata ka de ka we hapo police bazaar store ba ka we pat hapo light mkra store kene ka brand ru kala sha jiet kum ka we na ki top 50 ka bahap ha ka prime Meghalaya cohort 3 kabala itu syairu dah ke Jela Meghalaya. Kumjuru kala jusha feature nani kala juyo ban mi khamat ru hakawe ka magazine ka bade na Bangalore kabala tip kum ka your story kaba ai khamtam e ya ka jinkentiu para kente khamtam e ki basutanat malong kum kita ki entrepreneurs nani ki ban yeng hala ki jong ki kijat. Kita ki tang ki jing pen I lingkot jong I sapangka jingya linti jong I Andrina Thaba ibade I founder I nongsham jong kan ka at candid shoes hane ki bakhambun ki jing batai shy in sabatai me I ha kan ka rensan Kabisi bumya sisil yang subha biang ifi pila pala po khnang sya kan ka program ti shwa banginya ya shu sapang kita ki teknik ki skills jong pi nginya batai ngakwa ban kli kham shy hindia ka long pin batai kham shy ka jingya lenti jo pi na du ba pi dang hadu ka ba menta ka e ka ba ai men si me pi ba pin sngu tanat ba pin li kan ka kam ta kabisi bunya fi ko ora te ning kong ning sha ma kwa ban ai ngo yo blay try kan rat mo ba la ri suma dengi bro shis ni kat hadu kan de ka klemat bagin ya kundu ba banyak kan ha kan ni ka channel te nga comment shibun ba fi contact ya nga te nomor ba kung ba fit ka iti candid shoes ka de ka brand local made brand mo bangin ang shoes te kampat da slam re te ngatang kam ha kum kan ni ka platform ban advertise ban promote ya ka brand na dia bangan yo kibun ki customer base ti kabli bun ti shwa bangan sedang ka iba kum no nga pois dang ya kan ni ka journey ti nga chibatai kan ya chpang la dia mo ti apa ko nga keteng Andrina Thaba ti nga sa pentor ti shwa bangan sedang ya kan ni ka journey kum ba fit ka iti candid shoes te ngala nadu pengenang kana hi ngadang late school te da ngala pass class ten ngadan bit something bang akwa bangan sedang hi ikam ledi madi badet bariaru akwa plan bangan sedang te da ngala pass class 10 te na yeng te email support bet ke ka stream bangi ko bangin jet infus re ki ero te namar bang hadan bet kata ka in mind bang akwa ban sedang hi ikam ledi te da ngi ong ka kam ledi te ke iba one first thing in mind de become a stream ti wala ngam patip baha ngam batip kas dang ka kuat ngam tip ngakwa ban le business euro henry ngala ombe nyan le e-commerce na markaya hub ba ki iba nga shkwa ban le ti ngali no hapo commerce mo ma banyo
cái cái chính bên sai cái mình cái nhà đập yang đang qua là đã có cái long cái marketing nè mình bên uốn long ya cái chính qua cho ngay cái dreams cho ngay thế cũng tu cái này riêng rồi người dan email mà đi para cho email cái dan almost para thì mà kiru ki seng hi ka kam ladi ki daladi ladi ti ki atri kam kat bayo bapli long le si namar ba ki wan ka yang ka badok kim la ken man puli ti ki tru te ka ding ka mau tang man im lai ja ko po kom tu ben da ka tu ka ting tre shi tom jang ki ka kam ladi ba ka no ki dedicate ka no ki sha shi tom ma kim juเป็นแล้วเอที่กับปอลากิปังกิชิตอมรูนามาบากิฮับไซที่กิคนฮัดดูบากินดาละมันเป็นนังเป็นสตาร์เดบาร์โรกิคนที่คำที่กับบสุกมาบอกปอวันนัชนองกิมดานีเอบปลีที่กิทรีชิตอมที่ฮัดดูบากินดาละมันชนายยังฮัชุลองที่กันอินสปายให้กันยังงาเป็ดยากีที่คำตาเฮตดังฮะงาลาลิคลาสเองงาลินาพอสินาทนิสคอลเลจงา graduate นังตัวที่คุมบาลงกับคอมเมนต์คอนเซิร์นจงบาร์คอยจงนี้ดาราเด็ก graduate เงินจังปุลีเนี่ยดับปุลีเงินยอคำเนี่ยที่คุมตาให้กันอาชีพประคัดเงินเลี้ยคุมนัวงาโรงากว่าประหลัดเป็นเซงคำไปได้ทั้งปัจจุบัน experience แต่แทบคำรู้กี่ปัน experience ที่ยิมปัจจุบัน exposure ที่ยิมเทียบแล้วมันยานูงันเล็กกิลียานูงันปันจึงหมดนำมาอีเมลแบบปลีรู้มาเวนมันบักลาดอีปาจงนี้ที่ลาชูบัน support ไปอย่างนี้ตัวมัน expect ทันในอีรูแบบงำนัวงำกว่าที่คุมตาหาดีนะตัวเป็นเนี่ยตามมันอยู่ experience นี่แทบคำกันชัดโอชันนี่มันอยู่กัดไปอยู่อีกำเบรดเบรียคุมตัวบันละมัน support ดลดีชัวที่ดันพังลายอีกเบลย์อะไรจึงคือผู้ชงเบลย์อายุคำฮารุญา marketing กันแล้วจึงเป็นเครื่องฮีมีดูที่บันอยู่ experience ที่งานดาราเทรหังตัวฮารุญา marketing private limited ที่ก็ดีกับดุกันข่าวกิจราจังกิข่าวอารหัมที่นังตัวดังดาราเทรหังตัวงายกรมกับผู้ส่ง assistant accountant Henry namar bagi deal ha kaข่าวที่ดันกับดุกันที่ฮับด้วยบารอฮีกิคำลาบันชิชงมุมตัวฮะพออีออฟฟิศให้กิบันเบรดมันเละกิคำ accounting เนี่ยบางงานเฉลี่ยตั้งกิตาลีเอ็มงาฮับบันชงดุกันรู้ดันกิปอนงาฮับบันชงดุกันงาฮับบันดีข่าวซาลังหอยงาฮับบันดีข่าวงาฮับบัน attend กิ customers นะมาร์บากิบเรียกิวันหลดนับนักเกลงนาชนองนะไอ้เนี่ยอีรูมว่าน่าจะง่ายนะจันที่เด็กวันบันเทิดข่าวกินออมเป็นนี่ยังงากว่าข่าวบริมฟิสทุยข่าวแบบทำไมกำไรจ้าคุ้มตามัวที่งานแบบเป็นบางงานสับยากีจงกีที่การลองกีบักกีกว่าคุ้มตัวอายุมันอินเทอร์แอคบักกีมันคอมมิวนิเคตบักกีลองงานสุดท้ายที่ก็ตัวกับ communication skills บางงานละมัน creative บักกี customers ที่บางละดอนlupa hi kata hi ka jengmut bang aku man sengkam la dia henry ngampat cepat sedang naik kata hi ka bae dei man sedang dia hotที่กรมตัวฮีดันกิปอดละวายดุกันนี่เอกรมตัวลองยิบหันยอกิปอนนี่ข่าวสะสกัดโนตลีฮะพอสต็อกรูปบางยิบบันอองมัวบันวันราบยังน้องกระดาวที่บริวารฮีกิคำหับเลี้ยลุดที่ including กิตัวฮีบันหับบันฟีดเบียงฮะกับทัตาลีปัดกรมตัวว่ากับซีเอสกับจอร์นัลส์กับเอที่กรมตัวกับลายายกิสงี้กิบนายกรมตัวงัดเทรหังตัว for almost around 6 months ที่กิตัวกิทรายรู้กิลองbig inspiration ที่นามันดาวจงงานนามันงับเป็ดยากิรู้ลองนามาร์บากิที่กิบลิกบัตรเอชตอมกิบลายกิเตนดอกมันสเต็ปฮาตุจังมีรองงามจีอีบากินดันมอกระตากระจิงพูสแอปเนี่ยอีเวนต์ขัดฮอดอีเวนต์กระจิงทันเนี่ยทันกิลองเบ็ดกิยาชากระดันกิปอลองอีกระดันฮีก็ up and down หากระจิงดีจิงเทียดงับเป็ดไปได้ยากิกิลอง determine ฮะลองไปกิบยังลองกิหุ่นมอยกิบกิเจียนะมาบกิสโมตันนัดยากตุกคำจังกีที่บกิกวีบกเป็นกันมันหายงารุบากันนี่กับบเซงกิคำเลยดีกันนี่กับ entrepreneur กิเด็กนี่กิ entrepreneur กิมอิ่มทั้งยี่เลยดีเห็นริฮักกิไอกิจิอิ่มกิเวรุฮักกันยังกับเป็นไอคำไอจำลังกิเวรุกิเด็กอิ่มลังบาร์กันยังฮอดที่ตัวกันดังอะไรทรีหังตัวที่ประเดี๋ยวก็ลองกับเข้มนะมาพลัสทุยกับดุกันลองดักกันได้บักนากับ private company กับเตะฮะที่กับชิมจังเอกยังไงมันเป็นอุลองเอกจังหัวจังงามยอปอร์ที่งานกับแทบคำให้ฉันยี่ชุดตัวกับบางลอง eligible กับความ qualification
thì hadin dong bok nga shu yo iwe ikam SPHC accountant kadika even though kadika contractual ru kadika ka kamlong ka kam ipor kandiat kanya nga mo na makan dito 10:30 to 5 11 to 5 kum ta ting ala yo kan ipor kandiat to dang aku ban le ke ru long just in case mo ngala ban pursue ti kum to thì hadin to ngatri haswer kada shkenta duna nang dia haswer te pabang ka journey bangalet ru long nga perkat ben ni long nga kwa ben ban sedang hi te henry ngam dan ngalat ka financial means ken te kani ka kam bangayo apa dia long kalong kum ka blessing ken yang amo bangala ban sif ken dia la ken dia kat bala kat bakatam na ke expenditure long dia to day kum to mo dia kum ta kalayat kum no kapur kayat sted ba for almost 10 years ngadan ha ka tu ka position nga tray hang tu ka kam ti ka best pelat so tunat pelat henry ka dan med ke ba ka miss bit dia kalong income kalong solong incomplete fusulong sa lut be ke ba pat la ban pendap te exactly kalong kum ta ti dangala awai triru dan ki po dangala wan da shang da taxi nga shi tu ki brio tu mo ki tu ki street vendors ki tu badi kwai dong halanti ni si mono long badra tu isang di so pe ki ru ngalong ni ngong nga I hun te nga pe ki wala kang di ka kam ka ba bro shisni taru ki tre shitom ki tre na dum step hado men met na ma kadan ka jing yo kadan ka jing mi ki takadaw ki tre shitom ki durut bed ti ngatip ti kenaba ya maki kitre baki hapan besar ya ke yang kesam dah katu ka kambar ru ki dangla pan besar te ka no le kata ka no le ngaling along bless mo bangal dang ayo tang ban le berru tingalong inspired ha ken ngapet ka surrounding jonga nang hakal tinga lenti jonga kumto ti kumto hi te ban sedang pada ya ka business ya ke mangan sedang ngandang long loss te hang tu benda nga ka we ka por pada long nga long ka bri ba UGT hati long obsess ki shoes long ngam chu that de ki kenta bangan browse ki design ki collection yang ki shoes ne ni designer shoes ne even belong pair belong kumno nga bit hai ke juti yela diru an chu thu hok namar ba ngimwan to mone ke yang ka samadan ba em ti long ko man chwa po ba nga dang puliru school ro ngi hot juti sin asin chi snam tang long procession ti wala long dalit ti juti ba email ru ita na lut barakhat pede kwalu ba yo tinga shu am bedang ala tre kan satiet da kalong da ken na mga dan ngalong passionate hai ki shoes tinang tu nga try ngong ni ngong kumno de dimbangas dang man sedang na di shoes mo kan le ngan sedang badet beriati kan le bi issue sama banga dan interest hi ki shoes ti and ki bang long passionate ti long inum that ti nga try ka tahi try ka de ka true you calling your feel calling ya nga ti kum tu ti haus nem arhajar kan nyo nga sedang shwa I dai parit ti ngale kumno nga shu ngale wa ki collections ki juti ki banga internet mga ti ngandi ano nampak pada through social media amanta ngalong ni do baba pula kita hari ni ka generation ka baba tinga kalong dress yang free kan dia ngam nang kam manwai dukan ni ngam nang kam literwa man ki ngam ba ngadang triatat pinda dan kam ban sha ta uslap kale kas rumah ti bruk lai ibe nakatuka social media janga ken dia bawa bangas dang ali tiap catang kan dia jur ke juti tingi shandur nga upload hawa WhatsApp kan ki first customers janga hi ki na yang ki bahayang be ki perlok ti ngala shanduri ngala pusiki ti ngasang yo kan ki mo ki demands kom to ti lingba jing ya lenti kom to kandet ngai iba ka best ka response pede ka no ngala bandi tang ki parlok bat ki bahayang hot ti hading to few months kom to pede long anu ken bangan res namar ba ka biang ka response ka I sim kan yang bang penchlu visio yang akan bangan nu ken ban wai dukan ibarat mo hapen thor manga sang tu ka jan ken ga yo ban thor tinga nga play show hang tu tinga play hang tu ti long tang I part time ken itu dukan tingi play tang jan miet dala wai tare ngabut tang I wi kana coba itai dukan ken tingi ti juti long
ngahun nga kamen dengan lawan tray long lawan bercudukan untuk namar nang kabun kapor di kumta kan ski long kisang tip ki customers kisang spread dia kumtu through word of mouth kumtu na ibe ka iparlok she ibe iparlok hot di kumtu kan sa kam dan kan ka customer base kan diat pada ka hobi ka long ba nga pli happen thor ti ka duna ka footfall still long na mabangang tri atat ti bang ayo ba iti ikam tinga nga kamen kan nga hun kan mo nga Ata hun di iba fila trang na do maswa mo. Ita calling mo ang nane mo. hot ti nga hun kan kum to hingi la asdang di na kanya juti la boy sa kambon syo juti ti customers ki wan na kaleng kum to nan bawan wat la ka di hayo pen thor ki wan wa na ji ya ki wan na laban na lain pra ki wan here kum to ti nga kamen kan mo be ki wan wa kum to mo ti la di kum to kaya ka por ti ka dan lockdown pa de ti ani la sya perking lo ti atu ka poling mo ang ni dang bang nga at least nga dan ikam mo even da sya kang ga dukan ru lang compare mo nga dang lahi ban survive kum to pa de ha ka por lockdown hi ken long kat tu por bang yo ban syong hi yang ting yo kan man perkat ni long ngan hun sia ban sakut sta tang itu dukan ngan long betong kum to ti ka strike in mind so ada ka jingarap kam tam ilok ngai long the biggest supporter ti kum tu ken ya kren ni ite me ikini idea ti ban kam long pair thing in wa kum no la dang create like a brand la di mo ngin kam long exclusive ti da ka jing ai jung mo jang i ti ani ngas ko ya hapalat ken ti ka tu ka lockdown kum tu mo ngila yo Mo haus nam aja apo fi pelong brand ya kan ya. ka journey jong ka iti kan the shoes kas dang na usnam December arpo ken ti ka iti kan the shoes kamut iti ki jong ken ka initial entry na thaba the candid shoes bedeng i poi ban aya tu ka kirteng de na inis jong ni dang ya wat mo ke ban long unique ke ban long ban suk ba ki bri ro kin kan suk ba kin Kinyo akyat siya attention juki mo. ba kin yo spread mo ti iong ni jong akin bali made it ikot made it to mo bali ngimbu no da candid na mar candid ti kamut bet straightforward and honest hot. hot ti di ban long kum takin as a brand ken mo ti katay dang tang 10 years to ka po 8 years to ka po ni jong tinggi lah sekolah yang haplat mo ti pada ko man dan personal touch ting ai no the et kan nak mat ti kalau na et kan the choose kan hot ti ka jing temu je ngin long bit different na ke ba ka existing market badan lupa kum no kan pen pair mo hot na kam long kum ju lang mo long ki be. kum no kan pen pair yang i kan tang da ka tahi kan dangi langi la bangin dan buat ka logo brand ka logo jongi mo haman ki collection jongi ti kata ka di jongi ken ka identity jongi ken ti kum ta ken yang sa stang ka journey ken Habai day pat bakini ki price ani ka market kum no fee set pat ya ka market day jo phi pat ya kani ka price barakat kum no phi le hot ti talang alapli dukan ha pop thor ti bangan wanra shibun ki collection through kadang ching yang ana mar ka football kadang duna palat bangan ban belong price bangan control ya ka pricing factor kam the more the supply the less kan ka cost yang akan syong nang ti tang kan ya ti karam palat tengam dumla kan ban pendunatan ti kum no him ibla it palat ublay ne kum no kan ong mo ni tang na jing i jong ublay hi ti ba i hakatahi ka po da hadi lockdown kum to ka market kalong slow ha sha barak had ti idan i customer ken mo i kong keril ka chandi i basa ha jayaw me i ken i wan man ong nga ngadan dukan mo happy bee believe from try ti to ka po man man beli happy bee ti long it's a big risk it's a big risk hot and ngan la ne em ngan siêu man pen mi ka bai wai ti na still pada i da ka jing krishan long na hi na i lok kham dam ban kat ba la hi ban control na lady kom to tengi ong kan in kren mo ba ngin ang yo ka kata kalat mo
ba dang dan ba ai ta ka opportunity yang kham tam e ka e ban yo ki dukan ki ba kham tam e ki ba ong ha ki ni khmat surat hoi kum to te me I pen kren ken ye hen man jang I ba jalen khar chandi I pen kren ye in mai de me I ti I caretaker kan I owner kan jang ka tu ka building barok ko wei te I pen kren me I mo te da ka ding ba jing pen kren jang I te I ba khar chandi ru na mar ba I ko a hiti ban yarap yang I mo ki locals mo para khasi kum to ti I ong kan ba play kan hadu kata jing bah jang I ba I klam shim tang ka security ne ka advance namar bangam pat kot hatu ka ngamlang in the position ti bangan siu namang happen biang ka stock ti I por be kan yang sa shim la ka por kan they to hok if to be very honest hadu mentatil dia ngang laban siu tik tang ka advance security lingang pala siu namar mangi as a beginners dang even ka bank ro kanam entertain tan namang ilang di very new ka ya ksem jing ti ka shem jing ha kan in that way kan financing ti dang ala play pe de ha po PB ti kan tu kan sa kham bun ka footfall kan ti ka sa kham bun man nga salaman kamara bun ki collections namar ba kala kham bun kan dia ka demand ru ti da la play hang tu ti again by God's grace long ayo chance bangan play biang so halaim kra kataru ka day na I very good customer he but by the parlok jong I lock ti I me ili klam ba play klam shim tang security na advance ru ti ngam kwa kan ban miss ka tu ko opportunity ti nga shim kanya ka chance mo bangan expose mo bangan yo exposure mo ti an bangan kam grab shoot ki customers kan kambun ka iyo ka base ti kum ta nga so play so ka hapo laim kra di baret pa de long ka lang kapan suk pedi ki customer jadi bagi buan ki badan tu ka jaka tu kim da kam e banawan su ti ka jaka ki bamdi banyak lenti te hindia asku akali na phiru kumita I entrepreneur no ba yeng hala ki jogi ki jat te ki e pat lo fin sam lam hindia ki kita ki marketing tactics na kalian jo fi habai dei ba kan ka profession ba fi lab chu sam lam kum no phi promote le de ha kum no phi le ki marketing tactics mangi bagi dan ha kadi ka business hi am the main setback yang am kadi ka marketing hi ti bangi hab ban learn every day hi ngadang learn ti ni ka step ile di ru number is very important ka marketing strategy nama mangi kum nong di kum ni namar ba kum ki shoes mo ngi kwa ti bangin in your exposure show bangan kut tang ha locally aku hi man per national ti national di kum tu mo baki bikin itu ya ka brand jonga ti kum ta hi long nga dang hap man learn hi ya kata nga dang learn hi through experience ke iba ngayo especially ba kum ba fill up and introduce nga mane bang di one of the top 50 ba shajit ha ka prime ti ka prime ka long very important kanya nga ba kaay kito ki boot camps kaay ki mentorship yangi kaay kan ka ki suggestions ki kumno bangin le kita ki marketing ti bangi yo exposure ti kapen boost ki moral jangi dak apan itu ti successful entrepreneurs ki baladan ha ka to hi ka jo ka journey bangi yat kumjuru habai dei bakani ka strategies plan fi amane mo ki strategies ka ba phi shipen dan kamba habai dei bikini ki customer service hoi okay ta te kumba fit kumba ngitip hi bara shoe store hi te kalong very highly competitive ngim day tang bangi haban compete but kita ki already established shops badan lupa in the market ne ki experienced sellers badan lupa ngi haban compete but ki online ro but ki e-commerce they what make us different like e-commerce kadai bangi but ki customers ngi dan that human touch ngi la bangin kendo ki dukan tinggi yo kan kato ka ya ka ka chingkwa jang ki ngi ngap ki kwa ba kumno banya ha me ki kwa balang kumno ka quality ba kumno ti kata kan ka ka most uniqueness kan banyi ilong advantages in that way kan ba ki customers ngi yo ti one and one bangin communicate bangin batay ka jinglong jang ka to ka bangi ngi offer ya ki te habai dei pa bawi kal yang pat kumnu phi adapt pa ile de habai dei ki customer behavior ne kin dan me ma ki kolong
no fi bin sha pa taru kan don be kita ki customer bi no fi ada be dia pa and day to day basis bangi haban be ki pai ba tingidan ki customer semua thu pelat ki bani ki best pelat and bangi kendo hi ba bangi bro ki bring dan lala ka jong to mo ka identity ka uniqueness flash now lay tingi man ada bat ki ka wi ka min jongi ka kumyong ang banga ang bi ki staff la diru ka min hi ka dei ba ngi haban treat ya ki kumbangi ko ki wi ki treat yangi ka dei be kata ka min strategy jongi ka dei be kumta bangi ru ya ki yin kan dak tien ba jai bet namar ba gi yuan ban thiet ling ba ka ching thiet chang ki ngi ru ngi em mo ba ki ru ki hun namar ba they spending their hard earned money ti ka dim long word kan ya ki ba kit pen lut mo ti ta ka daw long da ka ba long calm but da ka ba ngi with kindness bet kumta kumjur fi ang sarai findon bi team members haka team jo fi rumo kumno fi rapat happening jo kata ka business ka hapdan kata ka positive culture ru hako ba place jo fi kalong kakam ka babun ki jingkit clear mo komita CEO ye ka ti kumno pa fi ra eta ka positive culture happening ki team members jo fi pa apa dei ba ka hot ti kumba fit por bangis dang ini ka itikan that shoes nga stang tang de iwe dukan iwe staff te ha kiti kis nampat la kat harmut ki staff ta ki 10 ki di direct staff but 2 di indirect staff ti kumnu nga penbu sa ko moral jeng ki ba ngam ju ai ki bekin le marwe ni tre lang bet wala ka dei banga haban pen EGT customers pen phong ye ki ru ni le lang bet ngar lang bet ni de lang bet ti ngam ju differentiate te in that way when it comes to work culture henry te ka kadan hi ka responsibility jang ala ka jang ban manage so ki stock te ka ban manage ki staff ti henry na mar ba ki khana ki ba banga nga ship nga ngum dan bok alat ba ki di hi khana ba long jai if mo fi dan ki kinja ba fi training shwaya ki fi mentorship ki na ko hakan ko dan kila nga ngam ju advertise ra long ta si sien ang atlen nga shubu ha WhatsApp dan kam ki staff pe nga try ba ban pet ba kindo ba nga employ ki ba jai ki balong ban nang ban communicate te wala ka taru long ngilagi kumto ila di ru kadang learn ti yaki ru ngatu bakin selen kan through experience kan mangam Japan to mo ki experience namar ila di ru kaching island ti nga kasyambuon ki ching e baki wan baki pan baki experience workers tila dangi ru ngaro ngalong no kumto tengam pair baki to ki WM te nga kamen kan bangan syam ki kana kam tam ki to ki badan kam ki bakwa ban support ila di kidan ba kidang like puli man step man ki wan try bat nga ti kumta kan nga pet baha kan landak manu badan kam ti in that basis kan nga jet ki ti kumjuru nga try habdan kata ka jing pet tu akalian jaki trend ki styles kuno fi pet tu pat shop of na ra ha ka market jom pi mo ha ka yo ka ha jom pi kuno fi pet tu ta ki updated trends ni ki styles ha ka shop of pin palat pat ba pin iya ki pai ba hot ti nga ngai la dilo ngolong very passionate ki shoes ti da ngala bu dukan le nga yo man interact with customers ki customers ki demand jong ki dan la ka jong kam tam ha jong yi mo traditional jong yi ki dress jong yi hai ko ba phang ma firu ki ko ba ben match bet ti da la pen match room ti dang ban pen match ki ko ba ka tai hil ko ban long nakmat kom ta nadien kom ta ti kata kan ta ka daw ka pen long yang ban kam long unique show nga bonsin nga ki order sanga ki big design nga ai hi nga ong bet ba ki di ban long kom ta kum ni long kat kum ka demand ki customers jong iken ti ki colors ru ki habal long bet match bet ki dhara ne bet ki jansem ne bet ki skirts ki long hab long bet matching from head to toe kan tai to mo ti based on customers demand hi ti ka sayat ka flow kan ban update kum no ki collections ti an ki ibanga nga itanat ti kum ta hibu mun sin ti ka debit ka personal outlook bet jonga hi ti hindi adu five ka mufila batay benefit don dia kijing ya ti ka ba manta fidang don kijing ya ni kids ki ba pin
nang mat na ni sak mat na kum nu na Ho. Karis ting try kan long bit throughout here as long as ngadan ha kan yiga journey mo come tam first do the financial risk namar ba kadan bit ketu ka kan hab dan bit ka revenue bangan la ban cover ya ka rent jong ka dukan ya ki salary staff ti lada kam dan ka sil ti long ka long bit financial loss ya nga ti ka wait mainly the financial ka risk the second kedai ba dan ki por long ka stock ru ka comes into picture ba dan ki por la dangi bakla man order ka long overstock te da ka long overstock te nga dan nga kham hab ban pelut por khambun man penya di kitu te nga miss out no ken nga miss out no haki designs ki bawan balong in trend man order nga nung patla mga patla man penya te kum ju la da ka long under stock ru nga lose customers te katu ka stocking ru ka kalong very risky nga hap ban tip tik patik kat no ban order kum no ki designs te ki risky ki bon and kami ketika ko mengi hasilon ko bagayos mo ngidan bet 4-5 seasons in the day kataru ketika kami tu factor yang ia fashion kan mai ki kuat ban dress as per ka fashion aspect of the weather seasonal ti kataru kum fi apit tu lu baru aku kita ki findan be dakap management plan aku ma filia kita bet ki ngahap badan hi ki plan ki tactics ti ngadang learn hi nama ngadang ina shoes dang ti ngadang learn ngadang ki bun ngadang hap ya tena kalian so pi kum kita i woman entrepreneur mo ba bamshim na shong klik ti ni pi yang ala ki jo ki zat ka kum no pis ngo kalong ka badan kam sha ban gin attend ne begin do meta ha ki business development programs ani hakini ki coaching training programs kala jofi kuno pis ngo halo kata hot kadang kam yang personality kadang kam palat na mar kum kini ki program bang yo pen attend yo shi bun ki jing mentoy yo shi bun ki teachings yo shi bun ki exposure yo ban tip kam banya na ki life chong ki wei ru balaya ya kini kalenti dangi le bangin dangi le lang hakini ki business development ki emo ti kontahi plus numar banga along a part of prime ti kataro kadi ka major factor bangala man ong ti personally bag it really helps man shimenta ta bai di baka prime long fin batai jat kumlu ka long ka kom trikam ka platform jo ka prime nga tip ka prime ning ba ki WhatsApp status ba ki bo iwe ba tria ba iwe na ki ba tria hang to ba ki ongma ba ki support ki ba kwa man sengkam la di batla ki empat seng ru dan tang ka business dan tang ka idea ru ki ai ma ki ka guidance ki hirap put mdi tang ban shu hikai ya fi ajing kai henry financially ru ki dan ka support ti anh ngala ju i teng ru ha ki cohort 1 cohort 2 kat nu ki yo ching mentoy ti ko mangaru as a start up kum tu ti long ni apply lang ken tip la man chaji ne am ru na ma la pon ngot ti hen ngi bhabak ma ni chaji ti ling ba ka tahi ka journey ba ki chu sengi te ki sa ai ngi shibun ha ken depending on the ka nature jang ka business jang ken ki ai personal mentorship route te ngila ki ai personally bet yang ni ke bangi ngila ke bangi ngi ko ban develop haladi kom tati kai rap shi bun pen polish ba ke ni ki idea jang hot te hindia ro ha to ka magazine your story long fin ben sha halo ka to ka e ka benta ka ba pidam benta ha ka to ka bagi pin mi ki I platform fi mo ha ka to ka your story magazine hot ti itu i journalist i dena Bangalore ti ong ba ya i la contact the government of Meghalaya ken man cover ya stories mo ma kombani tip ni dena ka matri in society ti kumta ki kwa ha ken long ikwa ha ma irban one ken personally ban one pet mo ti kumta hi ken I phone I contact ki ikwa yong ma kwa ban kondo ban tip shipang ka journey shipang kum no fi poi ban seng ti iwan chudukan ti ngi poi kran na mar ma iru I journalist iba empower ha ken ki women all over India kum to ti iwan ken ti la kali ka ba kum no ngi poi stang kum no ngi poi play
ti kum tahi long kan in sa Kadai hau senam. kadi this year itself. This year hi how February by iwan. How Feb. Ti tu kapon le namar ba shi tu no fi bangana shi yo kalung ti ifon yang ating kami dukan shula slam ti ngashili la kale chipangum tu. Ti hau ni kemani hot. Ti nga kami yo hi ban prepare than ru namar ba ngala miss nama dot whole jenny mo nga nang shu yo ating nga kam yo ban mi ti takapon kalung itang tang sabanay tam ti nga shu let kan chipang malit kundu ye I ti nga sa tip ne I kan ba mo I cover story ti kwa ba in post kum tu ha ka page jong I ka daily publication ti la travel all over India An uplift kini ki women empowerment mo. hot Hindi ru aku akali lah aklet bendak menang aku akali ke ka jinga te jong pi pa but kini ki designer sane be kini ki we pat ki manufacturers. hot ya ba menta ti ngampat ngam dan rajanya day baki designers ni manufacturers namar ba kadi beka self made locally kadi beka brand namar ba ka main jonga te ka future plan jonga hi kadi ba nga kwa hi ban manufacture hi kini ki duty jongi hangni ha Meghalaya bide kata te kadang slam ma kadang buwan ha ki iki ba nga ha ban go through ba nga ha ban polish the di kung fi ang manya ti iba menta long nga shu shnahi ki kum tu ki sketch ki kum tu ba kum do banga kwa and then nga pha tu ki manufacturer ken banga kwa kum ni kan long kum tu ti ni dan kan tai betang through mail ne tu mo through phone bangan let ru ngam pat yo ana ma dang long disadvantage ma ba nganang red blood ki khalung Kadai ha. ti kan ni ru ka play a major factor yang na mar ba ka kalong challenging ha yang kalong kong ka hurdle na marba ka pricing factor kalong very important yang I pada na marba nga happen manufacture siya bar ti ka depend ka quality ka syong ha ken ka quality na ka designs ki long depending bit ha ki manufacturer ti ban cut ya ka to ka gap ki pricing bangan yo ban la ha ban belong reasonable mo ki pat ba na mar ko ba ngitip ba barok ha nyim long ki ba bit babiang ti nga ko pa de ki shoes nga kim di tam lang tang comfortable ru hindi di lang affordable ru ken Kadang lang ka package lang. hot Affordable but comfortable. Ka quality ru. ka quality ru as well Ti kum ita along manta kum ita woman entrepreneur ki long kemir mo how ju paru pe bun kita ki jingkit clear da dong sha dong haying hasam ne haka business kum no pi balance part kum no pi pen biang ya ka po jo pi haban ba kan ka management jo pi ne hakan do do ne ka time period jo pi hakan do pen biang part hot time period Wai ya ti ho ya kata ru namar ba parbanga stang ya gani kam ngam padan khulung ti long kaper hat kalaban give 100% mo ya gani ka ban ya ban focus ti ya gani ka business ti hadin ba ka dang ya pada ko pa bangala conceive pad pa bangala stang tu ka journey mo whole 9 months bangi ya ti ngamla shoot ti ban give my 100% ti shubhabok na ba ipara jangaru ina stem graduate tu kapor ina shudam commerce hi kum tu ti ya through jo hi experience ban yo kam te ka janjal ti ta ka daw ken galong very lucky yang ki entrepreneurs ti bangila bangin employ ti employ lang mo ti ka no lele bangan yo banyarap le ya para le dia hamtam en again asam shor mo hot ti mai kan ipen pet mai kan ya ka dukan ya ka business jo nga lembat jingrap ilong jo nga kat bay yo por ti hadu mentaro mai lalong ko mi co-founder lang mo halam co-founder atip shadong ka brand hot te habai dei baka kata kajinga lenti jo pi paki kumno pis ngo ki eki skills ani ki eki experience ka ba kum kini khamtam kini woman entrepreneur ki banwan manta kini ka upcoming mo ki eki ja skills ni ki eki ja experience ki bandon hakipat bandan lupa ke experience ti ngamla banong henry lada ki dan katu ka passion baki kwa ban kwa ban penulong ka jing kwa jang ki ladan ki jing tumu baki kwa bakin stangkam ladi ki dei ban go for it ki dei ban long bayat sha
bala kan buon ha kapor jang ile mo ki jing e bangin siam das dang le ki pun tang jing e sudah henring ide ha ban ya cha khamai be bantur be wala ki buon ki jing e ro ngim de ban give up te nangi feel ro ngine ban move on be te ban try kum tahi katahi kadi komin laki kamin bari bakindan haki ka power ken of believing in themselves man pen utlong mo ki dreams on ki te nakalian jo fi pa fi I kendon kinang don ki opportunities ki banwan ha kane ka brand jo fi ka bala ban penya shu ya kane ka promotion jo ka brand jo fi na kumno fis ngo kinang don opportunities na kumno na ngate nga kerman bakan tang bun ko opportunity ya nga bangan mi ban expand ya kani ka brand na mangam ko bakan kutang hajala jong imig halia na marba ya ba mentaro ba through social media ti ngi bun ki odis na shabar state ru ti an ka ti so ngi ka kham long different compare ya ka mainland India kom to ti ngate na di ngan try hi ngan put every effort man try tom hi bakan long at least can tip nationally mo ditang within Meghalaya locally kom to kabun ko opportunity nga ngit ya kata long ngan haban try pan te uni lofen batay hinja utu logo jo pingaling ako akam tup kambanya mo utu udan batay ayu wetu sha ayu kanang beki buru nga tharai kin bun ha ki bala ju ti niki brand jo film wan nga lo ngala ju let rung hang to dukan jo pi ham tam happy bi ako atip ha ud ke jingmut ayu tu logo jo pi ha bai ka brand hoi tu logo jo nga am the feedback am long kom I butterfly kom tu ha ki shoes na mar bangi more in fashion ki breu ki ko belong something different te ki ko ban long unique kum to te hai tu katu ka logo janga mi dan issues itu ide issues kan issues te utu ulong kum butterfly kum to long bangi long free spirit kum to ma kum butterfly kum to as well as ulong beautiful kum to kan te ka shoes bangi ko arung ko bakan represent ngi bakan long kan long ka bapen long comfortable ka bapen long confidence ngi kan long beautiful inside out kan nama dangi pong ki shoes ki ba best ni long confident buat inside out kadang kata ka jingkit jingkut ka ba ka ba strong siya ka bante yang kum to sabangin tiet bandang ila de tiet dan ka jingkut na give us butterfly means it give us wings to fly can to believe in our dreams to like apa siya kalau ngan keliwi tau lugo na mga itanat utu komlong jung lugo tengah ko atip ku sembelai si wa ke jingmut ayu mo ya ka im lang kasalang lu ko ju baro ko bay give us freedom nakalian ju PPE jinga yu pat habay de bakane ka fashion industry mo khamta mai ne ka footwear industry ha khamta mentali kala bun ki social media ki pemijat ki jangi laban pelak ki content ki laban promote te PE jinga ayu bakane ka footwear industry dan shakmat ka long kum nu ka marketing ka long like more competitive ne and how or maybe kan chong ha ka kum lu fi manage ka marketing competition jong kan ka competitors in any business there ka competition is always there bang ngaru bangan ang banlat na competition ti kam mamlalong nga haban ya compete lang behi tingila ban compete da ka ba compare kam wanrabon ki designs kam tam ki sizes na mar mangishin yang ibun mapong ki size berit majority jogi ti in that way long ngan lahi ban curb kandet ki mo ban compete lang ti hadin ba bangkan aku hi bakan ngan pen spread te ka brand dia sama man kut no tang hangi ti kadang ka kan lokal along no kim mo tang ni kiwi kim yo dan mentalang ki no bisa mentalang ka population jangi ru kadang red ti based on bangang ladang aku hi bangan penyare ka brand te ngatang kam population ru shibon ti kan hap hi ban mi ti kom to fi dan inu I tips bafila ban share khamta mi kini ki bape kan program kin le kamde etang kini ki business bafila kinu ki business ka bakile pila ban ai inu tips ba kini ki we ki brang long loss man ta ki ba kwa ban sengya ka kam ke ek tips ka bafi kwa ban ai ba bagumda mano bagai de ki mda mano banyarap ban rap eki tiki eki jat tips ka bafila ban ai ma phi kum mita entrepreneur khamta mi kini ki ban wan man ta
show an ombet ba da fi kwa man seng hi ke ma ti berret kan no dem tam ba fen long passionate chpang ka to ba fi et ban le ya ka to ka kam na ba da ni et ban le ke ngim ju that en la da ni ngi feel ru henre ngi snat ban le byang na ma ba ngi pas ban le ya ka to ka kam te ngi la da ngi kwa hi ba ngi jit ban tri kam na de ngi de ban long ka ba ngi smotenat ken ya ka to ka kam ngim la ban shu but teneng la da ngim sko tenat te kazitan ka po bangin sangya te lang ko bangin shu fo sila dia ni la da ba fi pes plat ya ke ba fi dan ya ki ideas ya ki dreams song fi ban give it all can di ban reshitom and ko bangin te ba God help those who help themselves te dangi ngi rap bila dia nga tikana nga ngit scam ba blay ru nya rap lang yangi te katahi ko de go way te kum juru ka fi kani ka jingdan benta jo phi ha kani ka scheme government scheme ka bat fi du fla jo benta kini government scheme kini ki funding ngim baju dan benta te phi dan jumut aden habut ba fin dan benta ha kini ki scheme sane ki funding ya ba fin yo jarap hot true prime ngakambang ong kam a jingarap tang to physically mo through mentoring henry ka ai jingarap through funding ro te ngi la apply hopefully nga kemen bangin yo mo na mar banga ngan bangan you ya ka brand and expand te financially nga dan complet ngamla ashu kat na ibol le dia te kum to long nga dan come here through government funding hopefully long ngin yo ka support na government especially na prime kum juru habai dei ba kani ka market jo fi kum no fi pit pat ya ka market jo fi ka market kini ki metrics don kini ki metrics ki tolong fin sai nakalian jo fi kum no fi set penwandur habai dei ba ka market jo fi ki metrics everyday mo kum no fi pit hu ya ka market ka ya ka yo kum no ka season kum no hot kitaro kidai bet lingba nga haban ban search hi ngi haban le hi ka survey kom tu trunga haban learn through online em hab le hi bet hi ba man ta te nga haban le kom ho nga basic ki jong last year ke long kom no jong previous year ka long kom no te nga pet through YouTube kom to te ka main te ka bet through YouTube bet hi na mar ba yo bon ki sources long fi puli learn le de ki research materials online hi bon sen hon online hi bon sen te na dong shadong pili hi ya ka ba menta pat pili ba menta ngi ngale hi na dong shadong okay manage ba need shi bar ok but home but kan but okay then jangan puli hindat ki don ki ba ai mesti me phi ha ka ka live comment section ti ba ai keting i jingwut badet i on ka jingaro but ka burom ya phi Adriana yang komta ya khubli shibun fila kashani ha ka live section comment di imeban ai thumbs up ya fi khubli shibun aki thaba production channel yang naik nang kiu shaprangkur ya kakam ka ba pitrai khubli shibun akhirman me iro in kiu lang shaprang di Anita thaba on congratulations Kong and God bless you more with a prayer sign Kubli shibun ni kijing ai mensim ni ki live section ma phiru pinang kiu shakmal haki kam ki jam ki ba pitrai ba kum ju ringin ang ya kiu lang haki nu ki kam ni ki san ki bangi mi ha kalawai ka ba pranai mo te ha ka bakut ru ngi las pe ata cha bakut nga kwa ban penkut dia da ka message ka message ka kubor ka ba phi ka ban ai kham tam ki ba pet ya ka ni ka program ta ka singina marbun hikin long ketik mes na ba ka ta ka jingya ni ti jo phi te long pin ai hindet i message ni kubor kham tam ki ba pet ya ka program ki banga kwa bangan ong ye ki viewers jangi ba ngem di bando jeng kin la no wala ni du shi bon ki jing ero ni de ban rating khong ye ki nambar ba kumbani tip ka jing tre shi tom hi ka ban ra ba yu so jing thiang ben ti ngangit scam ba tang da ka jing tre shi tom jangi hi ngin la ban yo ya ka e ba ngi thrang ti work hard always pays off de khubli shibun komedian atha ba
hila samlem ki sembo berkha jopi ka jingtristom jopi ba kumjuru ni shkhma mo pinang pen bha shu shu ki kam jopi te kumjuru na ka liang jong ka Domesco Media Network ru ka kitbok ki riang yopi ba pinang sani pinang bha shu shu ka kam ba pin yo uta u so jong ka jingjop ha ka lawe jong pi pinang la shu ban pinya shu shu ki dukan ba kini ki lai teli pinang la ban pinya shu shu ki dukan ha ka ni ka nomba shelo Malaysia buahnya feel. Bat kumjuru ya pi baro ki bapet ki program ngakemen ba pi la yo shubun ki sembo berkat ka ba I kong e jana thaba ila samlem ya pi lemba kan ka jingya lenti jing I da ka baseng kan ka brand ka bala tip ka iti candid shoes ka badan hang ni hanong ba shalong ti kumnu na kan ka lenti ya jing ina ka barit ka poi suki mentawat mentaru im ong e bakal poi shadu ka ba he hande kumnu idang ya le ban pin polish ban pin phana shushu ban ban dang pin sani shushu ya ka kam jung I ba tangi iru shimer ni kumjuru kan nang kan tiru yang I para jat bende wing nang kiu haki kam ki jam ki ba malakas ni tingin session yang pan hakaway ka program but hakaju ka channel bless you bon